Kyndit shisha ban ïohi ïa kane kawei ka video kaba la long viral bha mynta ha ki social media, bad kane ka dei ka video kaba la mih napoh ka ri Pakistan. Kane ka video kaba la mih hynne ka sngi, la ong ba katba ka pyrthei ka dang ïa pynleit jingmut lane concentrate beit ïa ka thma hapdeng ka ri Russia bad Ukraine, hynrei kane kawei ka video kaba long viral bha ka la saphriang, ka la mih napoh kata ka ri Pakistan. Bad ki briew kiba dei pynïaid ïa ka ri Pakistan, khamtam ki Pakistan Air Force, ki la kam ba kata ka lah ban dei kata ka UFO. Namar balei? Ba kim lah ban track ïa kata ka object, bad ki shem ba kata ka object kam dei nangne napoh pyrthei, ba ka sa pynlong ïa ki ba kin ym lah ban track ïa kata ka tiar phylla. Bad dei na kane ka daw ba kine ki sipai jong ka ri Pakistan ki la kam ba ka lah ban dei kata ka UFO, lane kata ka unidentified flying object kaba la her ha kata ka sahit bneng Islamabad kaba dei hapoh ka ri Pakistan. Hynrei na ka liang jong phi ki paidbah, phi ïohsngew kumno halor jong kane ka video? Sa ïa comment ha la lai jong jingmut hapoh jong kane ka video.